Hello perlok mtangin ya page ya kene ka topik kepada bedka karukom hikai. Tekene kaya dan benta berka paper 1 berka paper 2 ka MTET. Te bun nangi ki ba perkrai kene ka exam MTET te ka thong ka jongi ka longbet ban longki no hikai. Te to angin ya page ya kini ki rukom hikai mo. Teka swaban hikai bunsin ki no hikai mo ki swaban hikai ki diban ong no hikai ai kalat ye ki kena makin yo ban ya simbenta mut swaban hikai mo ta te kebuat apa ong pron kam ye ka jingtip ke baki kena ki kila don lupa mo tu bakla staj no sungu te ka kumka skema te ai nuksano kumuno hikai swaban sim ikan ka topik let's say deban ai shwaki example ki baya stream Tenti wong ia kene laban le dakini ki rukom bekong keli jing keli kap ar ya mir jing mut ka balai ai kam yaki wasau da ka bashu ya tu ban ketik ya ka jing mut ki kena te bensin habaki no hikai shobakin sim kan ka topik mo anu sana kum ka jing ken mo shoban kin sim ka circle desika kum ka topik mo circle Kinang kai kitiban ain kusa kum yaki kum yaki tuki tayar jong ki kali mo ong kalong kum no ka tayar jong ki kali tikmut kina kita ong kum ka kalong ka ba pelun katung ha kata ka rukom mo idiban le shoy ka previous knowledge joki kena te tongin ya pej pat haka por bahikai mo no hikai udiban long kum no mo le kum no unong kai un kam ya kidur ki baya habat kalnong nuksa to ka khanam kuma ong mene ba soban hikai kam tam ya jing kei mo kum ka circle ti unong kai le no ukun I shwa ya ka lesti kum kiti ki bisa ba tingka mo kitu kilong kiba lon ti ku laban ai nuksa kata korkom ti tika balai no hikai u ya thu ya ka khana lesti kum no kai u pangka batai pangka topik pa di ka asid pat ka base mo subu ai kata ka nuksa kata ka ba ki kena kita bam ni uso kum uso phi mo te ulong kum no di u bajiao te umah kata ka dor ken u nang kai wong ba lura ka no uso bajiao mut kata ka ka kentuk badan ka asid kum kita te uno hikai u pha ya kena makin ya thu ya ka khana te kum ju kum subu kum no hikai usaban sim kan ka topik mo kum nuksan kum ka babam asid an bis mo no kai wong to ya thu pida bam yo ne usuk phi ulong kum no mo te ki khana ki kilaban ong ba ki dabam yo ne so phi jo kum ta mo ne ubam ya ka so jo mut ka ko ba jo to tada ukna umla ban ya thu bahaya ke ka khana un kai un ya rap u khna te ju kum no kai o ki khna kam la ban jubab subu ul ya ki topik bakam mo Lese kum anu kesana kum hakasayan kum ka hit mo tikan kim jinjar ban batas pangka hit ki kluj mo te kun kai laban ong ba kum ba ka tiar ka ba ngiset kolong ka ba kluj le ka yo ka ding te kum kita mo te kan ya peca ini uno hikai bat ke jing tho bala dep hikai mo harin bala dep hikai kuna uno kai di malong di ban le kum do mo uno hikai usam yakidur jo kata ka khana bat upen seluruh yaki ban berkat sani kata mahang ni wacung sani bat mai bala hikai anu sana kum no hikai subur ada batai ka circle ula ban ai yakini ki jing tab jo gini ki kino ki bilor ki belong pelun mo ula ban ai yaki lagi kena makin sengutu ba kene pelun ketika circle nang arpat nang ta upha ba kendro ya kidur katkum ka jing sintu jongki Jepang ka khana te uchubu shum Jepang ka circle te ai ki pakin andro Jepang ke jing pelon mo kumki chiting ki bisa ba chiting ka artingka te kunta te ka pasal kum unohi kai un kili jing kili Jepang ki nong esi menta ha ka khana pat basan uno hikai un yat
syabar mo ni bakelataj mo sungih no hikai u yat u hikai nang ta no hikai u yat syabar naka akot dah ke bab niahap ya kijing ja bajia ka jing im jongi bat kumta terter sepang ka kana te kumta mut no hikai subu hikai ya kana kana ka topik mo deban ai nuksa syabar na akot kumba manage ka circle nuksa no ki pisah ta terter to ngini apek sakene ka jingmi na ka jinghi kai learning outcome mun ko ki kena kilak ban penyasno ya ki swaban swa bat ki kentin teka apat bakin la ban jer kerteng kino kino kitiar ki bala ban i ka jing im joki te kum ken ka ar kum phim ne chu no kai utai ka topik circle Jadi kena kumut kita UI kan kalau ke balong pelon kum ka circle kum ai san kum ki bisa ki jing tab jong kino ki bilor balong pelon ti lam long kan ki jing pelon kalau kum ka circle kila ban jubab daga bakis ni tu yaki jing kli te tengin ya pek yakini ki by debat ki ne ki MCQ jong kini ki topik ke bahajorong mah te hane ong kajing tumu jong noi kai haba u sam kidur jong ka khana kalong tan ke jawab ke nomor C ban ailat yaki kena ban perkhat halor ki benta balahi kai tongin pe kajing pensyai rumah kajing ai dor ka penlong yaki kena ba yo i bat snutu bha yaki benta bakongsan ha ka khana te kun khana kala ban kum ka topik mah te tengin pe saka ba arpat kong ba unohi kai upun slur yaki kena ban perkhat halor kidur ula ai lat yaki ban kejuang ni kedai ka ban ka bi ma wan ra jing perkhat thamai halor ka lesson jing pun syai unohi kai upun slur ban perkhat ban long ya ka jing kai ka ba kham shalor bat ka ba wan ra jing mut ka balai kat kum ka jing tho ka jing anut ban perkhat bakam don jingmut mo bakata yo sini tikmut ka juang kan ka jing perkhat ka jiliu bat kam shisha ya tongin pe ka jing pensyai ka jing kai ka ba bha ka penlong ya ki kena ban snutu shalor om tang ban pudiang pej ya ka khana ane khana kum kuwangi kai ka mat smo tikin kai musi tim kwa ada baki kena kin tip tak no ban tip gitu ka jing kai te ki deban nang ruban penunkam kenika jim ka ban ka singi joki tiga pasau noi kai haba u ai lat yaki kena bankin ban keli lang yaki dur ka penlong ya ki ban kan ke jok dei barsi trelang ban sutu ya ka lesson te kuma noi kai u ai kalap tiki kena bakin ai si mentalang teng teng ka penlong ya kena bakin kamrung susu ka jing mut jing perkhat joki Teka nomor san ke ong kacing sam do jong nikai ka dei ka wei nakilat ken pom ketika nomor si ban pelong ka hi kai ba sutenat bat sutu kajing pensai kong kidur penlong ya ka hi kai ka ba sutenat penlong ban ka perkat ba pensa jiken mau teka ban riu balei uno hikai ukli jingkeli jepang ke jingja ka khana kemudian kita coba dengan bar lai ban pelong ya ki khana ban perkat bat keli halor ka khana teka jing percaya kong ke jingkeli ka pelong ya ki khana ban ya sim bentah bat ban sutu akambha teka nomor nyo kong jing ya seprang jong uno hikai ka i baki khana ka jubab ni kadai kila ban i jing batai bat jingmut halor ka lesson teka jing pasai haba ki kena kila sedang ban pen pau jingmut unoi kai ala ban yak seprang sekawai pat ka benta teka nomor pra kadai ke jing pen i yakidur haka khana kadai ka rukom ka jubab ni kadai ka ban pen sa jing ken mau ya ka lesson baki visual learning teka jing pen sa kidur kalong ka visual aid ka ba pen mentoi ba ban pensa jing ken mau
Tekan nomor khandai kan kejing ya per pedang kejing tu jong ka khana bar kejing mut jong ki khana kalaban ni ka jupa di nomor C ban pen bor ban ya selok bat berkat da lade. Jupa ko di kejing mut ba ki khana ki dan ka ai lad ban ya keren ban wanra jingmut ba thamai. Tekan nomor sipo ko di kejing jing ya kop jong ki khana halor kejing ja ka khana ka pen I ni ka jupa di nomor B kejing skutu bat ka janai jingmut jing pensyai abak kena sedang ya keren kapin ya pensyai kapin I ya ka jing tikena ka jing skutu te tangkat ne to ai lang ka jing persian no benda ka ba pi share pat subscribe hang ba kan long ka jing mentoy yaki wepat kebetulan kami kini ki nut leste kalaban ai yarap mo kendiat soj to kubesibun